Ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 8. Bad mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba hynñiew, ka la long ka jingsngap jar ha bneng kumba shiteng kynta. Bad nga la ïohi ïa ki hynñiew ki angel kiba ïeng ha khmat U Blei, bad ha ki la ai hynñiew ki turoi. Te uwei pat u angel u la wan bad u la ïeng hajan ka duwan, u da don ka pleng ksiar ba thang iwbih, bad la ai ha u shibun ka jingainguh thang ba iwbih, ba un ïoh pynlang ïa ka ha ki jingduwai ki riewkhuid baroh halor kata ka duwan ksiar kaba ha khmat kata ka khet. Te ka tdem kita ki jingainguh thang ba iwbih lem bad kita ki jingduwai jong ki riewkhuid ka la leit kiew ha khmat U Blei na ka kti uta u angel. Bad uta u angel u la shim ïa kata ka pliang ba thang iwbih, bad u la pyndap ïa ka da ka ding na kata ka duwan, bad u la bret ïa ka shalor ka khyndew. Te la long ki pyrthat bad ki jingsawa bad ki leilieh bad ka jingkhynñiuh jumai. Bad kita ki hynñiew ki angel kiba don kita ki hynñiew ki turoi ki la ïakhreh ïalade ban pynsawa. Te uta uba nyngkong u la pynsawa, bad la jia long u phria bad ka ding ïa kiba la khleh da ka snam, bad la bret ïa ki shalor ka khyndew. Te ïa kaba lai ka bynta na ka jong ka khyndew bad ïa kaba lai ka bynta na ka jong ki dieng la thang noh, bad ïa u phlang ba jyrngam baroh la thang noh. Bad u angel uba ar u la pynsawa, te kum ïa u lum bakhraw ïa uba la thang da ka ding la bret sha ka duriaw. Te kaba lai ka bynta na ka jong kata ka duriaw ka la kylla snam, bad la ïap noh kaba lai ka bynta na ka jong kita ki jingthaw kiba ha kata ka duriaw kiba don jingim, bad la pynjot noh ïa kaba lai ka bynta na ka jong ki lieng. Bad u angel uba lai u la pynsawa, te la hap na bneng u khlur bakhraw ba thang kum ka musa, bad u la hap halor kaba lai ka bynta na ka jong ki wah bad halor ki pukri ki um. Bad ka kyrteng uta u khlur la khot uba kthang. Te kaba lai ka bynta na ka jong kita ki um ka la kylla kthang. Te shibun ki briew ki la ïap noh na kita ki um naba la pynkthang ïa ki. Bad u angel uba saw u la pynsawa, te la shoh ïa kaba lai ka bynta na ka jong ka sngi, bad ïa kaba lai ka bynta na ka jong u bnai, bad ïa kaba lai bynta na ka jong ki khlur, khnang ban pyndum ïa kata kaba lai ka bynta jong ki, bad kata ka sngi kam pynshai ïa kata kaba lai ka bynta jong ka bad ka miet kumjuh. Bad nga la khmih, bad nga la ïohsngew ïa uwei u pukni uba her hapdeng ka bneng, u da ong da ka ktien kaba jam, Kordit, kordit, kordit ha kita kiba shong halor kata ka khyndew, namar kita kiwei pat ki jingsawa ka turoi jong kita ki lai angel kiban sa pynsawa.